Ka Justice BP Kataki Committee Kalabatha Yau Chief Secretary ba unpenmi ya ka hukum ban pentikna ban pensangye sendan ya ka jingti doyong bean ha East Giant Hills District. Nalor kata ka committee kalabatha ru yau Deputy Commissioner but Superintendent of Police ka district bakin ithu ik jaka ke bala bandan ka jingti doyong bean bat ban penklan ya ka jingat pahara kenang ban khanglat ya ka jingti doyong bean. Kani kalawan long hadin ka jing ujor balayo pediang dangshan na UMLA ka VPP na Maulai uba Bright Starwell Marbanyang persya ya ka jing beteng jong ka kamti doyong bean hakasnong lum bangla. Haka interim report ka balai pesang bala IT siya ka yang Kashri Meghalaya High Court ka Justice BP Kataki Committee kala penram ya ki bor penyai district bat pulit ke East Giant Hills halur ka jingbam la bantek lakam ya ka kamti doyong bean hakasnong lum bangla kata wat hapdeng ka jingkhang ti doyong jong ka NGT haus nam arjar khat saw bat ka hukum jong ka Supreme Court ha u arjar khat kendai. Ka komiti haba Kenya ka jingshisha bagi kamti doyong bean ha East Giant Hills kilong ki bakham buntam bat ka badang petengru haduk menta ka jing a jingmot ban ithu ekijaka nishnong ki bagi kamti doyong bean ki juja kalabatha yau Deputy Commissioner bat USP ka district bakin penklan ya ka jing pahra baman kapor ha kini kijaka bala ithu ong u kataki ha ka kai pot jong u daka babenram baro ki jingrong jingmi ha kijaka bala kadoru kidei ban pahara bat pen scam bha kenang ban khanglat ban kit ya doyong balati bean nai kitu ki jaka bat gishnong basyakta ula batha ru ya kani kajing pentri kam bal kado dan kam ban khmi benya daw Deputy Commissioner bat USP dalade hi bat ki ban IT ya kai phon kababnya jongki manla ubnai kenthop ikisin jam balashim ban khanglat ikikamti doyong bean bat ikila jing penshitom katkum kaan habalap ikikamti doyong bean Shau Chief Secretary lani unong mikmat ubala aibor uban long hapo kakerdan Additional Chief Secretary. U Chief Secretary Additional Chief Secretary kinha ban penmi ya kijing betha badon kam nakapor syakapor ban pentikna ban pensangye sendan ya kajingti doyong bean ha East Giant Hills banrap kataki. Ka Kataki Committee kalapan pauru ya kajingduna ban register ya ki ijahar bayade berkajingti doyong bean hakasnong lum bangla. Katkum ka kaipot jong ka committee ya ka ijahar layo pediang haka arpo pratrik nailur arjar pesan Henry ya ka case la register haka Henry otrik risau arjar pesan kabala penmi ya ka jing arta tien halor ka jingle hok halor ka rukam pha da u officer in charge ka Clearet Police Station. Kakai pot kelak doru ya kajing yok kurup tang artli ki jaka bu doyong wat hapdeng ki sakhi halor kajing jor kajing ti doyong bean bar kajing don jeng ki tiarti haki party doyong. Ka komiti kala bu jing keliru bakumno ki pulit kim shimlalap ya kajing ti doyong bean bat hakabaya day bar kajing say yaw doyong.